Shwa bangin sedang ya ke kubor, ni kerpa di pigi nongpeng, ban subscribe ya ke ni ke channel, ban klik ya notification bell, pen yo kloy ki kubor na ke jela. Kawei na kynhun treimon sngewbha ka Mihmyntdu Community Social Welfare Association mynta ka sngi kala plei ya ka Jaka Aide Jinghikai ya ki Samla ha ka Aide bat ka rukom jingsumar ya ki nongpang na ka ïing ne ka home health aid skill training ka badan ha Salaroh Jowai kani ka Jaka Aide Jinghikai ka langshi bynta na ka Skills Meghalaya bala ïarap pisa lyngba ka Meghalaya State Skills Development Society. Hakani ka sngi lawan ban plei paidbah da ka kongsan ka kong Aide sngi MCS Additional Deputy Commissioner ka West Jaiñtia Hills District kadba ki Samla ki basdang ban yo Jinghikai ki dan hadu lai phongod bat hakajo kapor lakit bag ki te ki Samla bakin lang ki baminat ban wan sya ka jingsha ai Jinghikai tat hadu ban deb jangka course ki Aide ki ba ajin kan hakani kaski ki kentobia umar dame hpd na kasenjuk ki wahesh nang Jowai ka Dr. N nongplo ka medical superintendent ka Narman Tunnel Hospital Jowai uma ares nong kenri chief functionary MSSDS harangkat ke jenga dan lang ki Samla ban Jinghikai na lo ki Aide ki belasya khat sngewbha kat baya ki kentian ai kuble layo na ka Samla spero lamare PM. Jingmi ini jadi nado em genga epidemic among the whole jing chitom ga jingmi yang dipujut na punjet ha increase go idam sami gini gi eu siong igiwa nado khatras nem jinen nado ar kongsan nado li pas nem mi ga boy gi sa boy no gi sa ga jing ya lai kala ni jing mi oki man boy no gi sang gi ga dawa puman ni ki man dito beto na daw na ni daw ba internet dan gini social media waro hi benito close to pertemuan iki to one mandi wo hapo hadu ga hadu ka extreme step to hati commit suicide ko mi le won le wa mem won gi ka to ki yu wa lengi parents gi yu semu kile mi gi wi ga to ga sngi ga counseling gi ka ja to gi ko ti hadu kanu kaman yo tiki ga in a mind ga staga kejimut di berkat kommuniti kaman em jimut po mesino po ule tau mi ule gi kaman le semut kata kejiman yo ga depression orang kurang kugo man po hadu ga step ko man di dia kan sah Kawei ke bynta kum ke NGO kum bangilayo so mende ke NGO jong ila sedang adu senam khat kendai sebab prabuar senam bayangan 4 khan mo ke NGO belayat bun senam bynta bat nga ai kublei I ba mo kat badang nya ki senam ru ikam shong that ka jing tre jong I ndai idang yai wat but yai wat lenti kum no bandang tre shu kum no ban bha shu ya ka im lang sa lang ya ka society bat ka community ka kan mau ba ha uslam ara ja khat wei bang join ka service ba ka first posting janga to ko por ka deshin sha Jowai bat ka wei ni ki program ki ba ni kong do ba item ko to ko por na di deputy commissioner tadi ke program jom ke Mcswa Dr. John Wickermon ngantit ambak kadi hapo ang kemau kana hapo pare disum hai mo tadi ke program bawa pelong halor ke female sex workers tadi ke program tu kadi ke program ke penikong mengaten ngkali yang jangan debut nak district administration ban ngai iba kata senam ayat nu lalu khabai kharas senam ayat minta ke Mcswa ke tempat sangye yang ke jimtrikam jangkan it is growing from strength to strength. With the passing of years, the Jingtre Shitom Jongi Dr. Jun, but baro his functionaries Jongi, Ntana Ladani Kundur, Untai, chief functionary Jongi, Mr. Aris Nongpang, but the Jingtre Shitom Jongi, Jingtre Shitom Jongi, the Kibun Slam, Kilayo ban branch out, mo ban tray omtang, the bynta Kawei ka segment of society, and they the bynta bon ba ki ïadei ki drug addicts ki female sex workers mentapat I Dr. Jun la shin se kini senjam ban conduct in training na bynta ki shimdi kani ka bynta ban I training but ban yo training namar ma phi bro philong ki pin salong ki jing ku pin namar philong ki jing mo philong ki nong ïarap ki nong sumar ki pan pet ki bapam hayin nasem
Hoat nomor bat ke jingsumar le sipin ai kata ke monitoring of vital statistics mo jung nongpang fin sayo ke jinghikai kata ndai don kam ru bandan kata ka human touch dan kam ru bandan ka minsim ba pidon sha kata ka mon ban sumar itu nongpang mo pilit sumar mo pin mo I pila menlong ru atrai I think one component ngam tiri Dr. John M kum ka counseling ru what itu ki nongpang kum ka counseling dan kam om tang ban sumar bin mo kata jing stom jing ki ndai what ka counseling ru dan kam ha na yang jepi pisu tu ban ai kata di piru di menlong ka klan ka jing bot ceperkan mo di takwa ka ni ka poru ban kentui pi mo pinum trai ka ni ka kam de adap training dan pinum pendap ka ni ka training tang ban shu pendap rukom ndai tu shim serious ya ka ni ka training kumbala ya kentu hilang berot batu shim kia ka nama ko bangite baro hingi jio so hi tu ka saying mo bang service to man is service to God mo la da pi sumar ki brir pilong bapi shakri yu brir long shakri yu blei ni tiga jingker ku kan long ka jong pi ni ka jingker ku kan long ka long yeng long sam jong pi nama bakitu ki brir ki bayo ka jing sumar ki rukin tinda ko ku shi pin yo tam ki blessing shisha ka pisa ro pin yo mo pin ap kamai ni ka jak ko mala kren ni Dr. Noblo ndega jingker ku ba pin yo ne kitu ki long yeng ne itu ing nongpang kata ka balong ka kongsan bon sha ban ni ko to ka pisa ko pin yo ko ti tina kan yang jongan tang kini hi kan tian ka ba ko am ko sngau kan isi se shisi kan tu yang pi shimkia trei hop dan kam ya kan ni training ko ka step ko ban kong ba pindang trei pat ikan ni kam ko ka home health aid ban I caregiver mo ki ong but nang penshlo shu iki weiru tapi adap kan ni training pin salet chiki long yi won sam ki dom ki snat jong pi la ni ki snong ki ta go per dang penshlo shu iki weiru ba kin dang wan shu ban shim ko mi kan ni shim ti ko mi kan ni kam ban I care ban no ki caregiver sa ïing mar kan ni kan ko badan kam ba ki si mata